Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandai puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio laisan an riway khandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Ki nongyalam jongga Voice of the People Party haga khatlai terek unaitung arajar arfulai kila Pynsngew hakmat umentri rangba ka jela halor ka jingot bat ka jingknyum jonggi paitba kiba im kamai jakpo naga kam de dukan na keleng gibenta ka sorselong hadien ka jingpenjari jonggi bor sensyar ka East Khasi Hills District ya ka section 144 Criminal Procedure Code kabala trekam nadu ka por shipho bejemen met jongga khat artarik unaitung arajar arfulai haga jinge kren bat kilat patai kubor u presiden jongga party uba arden basayamoit ulayaturu baga party kala Pynsngew hakmat u menteri rangba halor ka jingkiu dor jongki marba mardi bat halor ka jinge kendu jinge jongki nongnya kali kamai na ka hukum penjari jongga deputy commissioner ka East Khasi Hills District ya ki nongnya kali kamai bakin kamai Pynsngew da ka babot ya ka jingpen trekam ya ki odd bat ki even number ka jingpen lip boarding haga jela brokawai bat halor ka jing baki nongrap kia kendo. Ni ka jing kendo jing gilara ru ya kini kawin na ke nok ke mat kepala pinti ki paiba ki babon khamtam kini ki paiba ki batu ka ki order ki ba lami na ke district administration apa di ka jing khang no ka jing pentreka me ke section 144 ma po shpo bi di ban khang no te nagareng jong ni ga pan pau pa kani se kamlong ka badai ba ka sarkar kan ha pan weng no pan revoke ya kani ka kum ka order ni le kran ru ya ka bri ba ka jingkiu do mar pa mar di kham tam e hau ya ka ba nagareng jong shim so shim mo take serious note ni shim ta ka jing sokhia ban pe kai ka ba wat jingtip ya ka ta ka jinge tu kaji te nilai kerandu ya ki load shedding banyak yang juga sokan ada yang juga seberapa tahu maka dot gaji persang lagi government kuno pan lekat para pan pentingna nang ni sakmat kani ka load shedding kan guna pan kuno pan wat kelak kelenti pan don kata ka power supply ka biar ini kilong kikat tu ni kimat from kibinyara wat iki nongrep tuju ka jing kiudor ki wat ki marel mo ki chor ki chap ka jingyo ik to ko biam kai ke ba nagaleng ju shim sahi la kan chai ba government kan shim khai ni bat el sa lang ya kan do ka pos ko ban ko tin ki mak ma ye ngile kren ru ye jing ki driver taxi ni ko even the number makanya kan kata kami ke jing bakla juki pak kata kan memberi solution tu kami kan work out ini kalau Pynsngew ni pak iso bangin anak ke sarkar makan pendek ini jing nomor ke ke bangi ni teng shabang ni bagi ki rai juga sarkar kamtam juga district administration ni kelong persya be ki beri kita duk ese no syaknya ini Pynsngew yang tahu nagaleng ka sarkar nagaleng juki sarkar simkya la shaskore ka jing Crpc pani community ba ke kan ngapa sesok bagi yo ke community kumka parti ke yang nak tajuk